Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kala penlong ya ke executive meeting bakirki haka shipauter kurisau hasilong but I jingpen shai halor ka jingpen sange ya ka jinga ki haka sing sajan. Hadirin balami shibun ki jingkulmar haka nyauteri kurisau ke executive committee jong ka seng kinong hikai kontrak kila pen shai baka jingpen bena u president ka seng u babu birbor yang tem pan pen sange no shwa ya ka jinga ki kamde ka bawan tang na ushimet Henry namar ka jingkwa kirki palat ki babun ki para nong hikai ban lum me ka meeting haka jan mit nyauteri kurisau badai haka ne ka meeting ki para nong hikai kila shimrai ban pen sange no shwa ya ka jinga ki Laithuru bala pensange ya ka jinga ki kade halor ka jingbam hon ya ka rajang minister katanat puli puthi uba lak benrumbui. Te da kamen sem jung jing sngokhia kom ginong hikai ngimi shakhmat ban pensai pai ba ka jing ya para jong ginong hikai ha ka hiu terik hangtei kom baong ki media dan di khubwa ba ka dei halor ka jingbam hon ya ka rai jong ibabu berboring tem kata kalong ba bakala Henry, kadai gajing bom hun halor garai jong ulak kemen rebui. Bang kata, nang ta ha kabaya de bat ka jingmi ha ki media lanai kubur ba ong ba kino hikai gila quit no ya agitation. Kamlong bumta. Te ngiwan pensai hangni bangi di call off ya agitation. Namar ha kate gasngi kalalong ka bakulmar. Te ngilasim ya garai daga isi om daga rai jong babu berbuar marwai isim daga isi namar habangi pet jaga jinglong jingman dan nega situation jongi hangtai kum kino hikai kamlong su bangin sim rai hangtai tegum ka isi nila sim daga rai bangin call off jaga agitation ba namar ba nagal babun kinong hikai jongi kiladon hakimet ki bam khia deina ka jing sya thombor dan nega jingle don bor jungi kulit haga handriu terik bumjuru nakabanta jung isar berbuar ibala don ha kamet kejing bom khia dei ha namar kejing le don bor jung pulis ha kate gandu terki tena kaliang jung isi nilerai bat ngila ban ya call off no ya agitation hangtei bangin yo ban penlong ya meeting sakiwe jaka bangin yo ban simpat dagi wi senjam ki bakham tange kumjur ha kate gasngi kalalong kejing kulmar sebab palat yangi ki paranong hikai hakaba iway na ikon jong inong hikai jongi ibadai na West Gentle Hills la hakade gasngi newterik I ja ikulum jong iway na inong hikai ibawan banesim mentalang bat ni hangte haka agitation de kalami rejing kulmar na kata daw mi hab ban call off ya kete agitation ban penbet ini kendrum kenram baro